Ka jingpule na ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 30, ka dkhot 15 haduh 20. Ha khmih, nga la buh ha khmat jong phi mynta ka sngi ka jingim bad ka jingbha, ka jingïap bad ka jinglanot. Lada phi kohnguh ïa ki hukum U Trai jong phi kiba nga la ai ïa phi mynta ka sngi, da kaba ïeit ïa U Trai U Blei jong phi, da kaba ïaid ha ki lynti jong u, bad da kaba rakhe ïa ki hukum jong u, ïa ki aiñ jong u, bad ïa ki riti jong u, hangta phin im bad phin nang roi, bad U Trai U Blei jong phi un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha kata ka ri kaba phin rung ban dakhol ïa ka. Hynrei lada ka dohnud jong phi ka phai kynriang, bad phim treh sngap, lada phi shah pynshoi ban mane ïa kiwei pat ki blei, bad ban shakri ïa ki, nga pynbna ha phi mynta ka sngi ba phin sa ïap duh ïap dam. Phin ym im slem ha kata ka ri kaba phin sa leit sha shiliang ka Jordan ban rung bad ban long trai. Nga khot ïa ka bneng bad ïa ka khyndew ba kin sakhi pyrshah ïa phi mynta ka sngi, ba nga, nga la pynap ha khmat jong phi ka jingim bad ka jingïap, ka jingkyrkhu bad ka jingtim. Te kumta to jied ïa ka jingim, ba ma phi bad ki khun ki ksiew jong phi kin dup im, da kaba ïeit ïa U Trai U Blei jong phi, da kaba kohnguh ïa ka ktien jong u, bad da kaba snoh khak ha u. Naba kata ka mut ka jingim ïa phi bad ka jingjlan ki sngi, khnang ba phin dup ïoh ban shong ha kata ka ri kaba U Trai u la kular ban ai ha ki kpa tymmen jong phi, ha u Abraham, ha u Isaak bad ha u Jakob. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba nyngkong, ka dkhot 1 haduh 4 bad 6. Suk uta u briew u bym ju sngap ïa ka jingai buit ki riewbymman, u bym ju ïashang ha ki lynti ki nongpop, u bym ju ïashong lang bad ki babeiñ briew. Hynrei u sngewbha ïa ka aiñ U Trai, u puson ïa ka aiñ jong u synñia sngi. U long kum u dieng ba la thung harud ki phut wah, u seisoh haba dei ka aïom, bad ki sla jong u kim ju tlor. Kat kaba u leh ka manbha. Ki riewbymman kim long kumta, ki long kum u stait ba kynting ka lyer. Naba U Trai u sumar ïeit ïa ki bahok, hynrei ïa ka rukom im ki riewbymman u pynrem. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 22 haduh 25. Bad u la ong, U Khun u briew u dei ban shah shitom shibun, bad un shah kyntait ha ki tymmen ki san, ki rangbah lyngdoh bad ki stad aiñ. Un shah pynïap, bad un sa mihpat ha ka sngi ba lai. Bad u la ong ha ki baroh, Jar uba kwah ban long u nongbud jong nga, u dei ban don ïalade, bad ban bah ïa la ka diengphna man ka sngi, bad ban bud ïa nga. Jar uba kwah ban pynim ïa la ka mynsiem, un duh noh ïa ka, hynrei jar uba duh noh ïa la ka jingim na ka bynta jong nga, un ri pynim ïa ka. Kan myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei u duh ei ïalade? Ka Gospel jong U Trai.